Paralok, shuwa ban sdang ka jingïathuh khana, ngi kwah ban pyntip sha phi shaphang kawei ka apps, ka Rummy Circle. Ka Rummy Circle ka long ka jingïalehkai kaba khuid bad ka dei ka apps kaba biang aiñ 100% ban pyni ïa ki buit lehkai jong phi, ha kaba phi lah ban lehkai rummy bad jop khusnam pisa. Ka Rummy Circle ka dei ka apps kaba khuid bad kaba bha, ha kaba phi lah ban shem palat 1 klur tam ki nongïalehkai hangne. Kumta lada phi nang kumno ban lehkai rummy, phin ïoh khusnam pisa da kaba phi lehkai ïa ka. Bad lada phim nang ruh ban lehkai ïa ka rummy, phi lah da kaba suk ban nang da kaba phi leh shuwa da ki jinglehkai practice game bad hadien kata da kaba lehkai ki cash game bad phi lah ruh ban jop khusnam pisa. Ha ka Rummy Circle phi don ïa ka facility kaba khuid tam, ki rukom thep pisa da ka ePay ruh ki don na ka bynta jong phi, la ka long da ka Paytm, PhonePe, credit card, debit card, phi lah ban thep ha kano kano ka por ruh. Kane ka jinglehkai Rummy Circle ka long kaba suk bad ka ïaid jam jai bha ruh ha ka phone jong phi, kumba phi lah ban ïohi hi da lade ha kane ka screen. Te paralok, phi lah ban download na mynta na ka link ba la ai hapoh description box. Bad da kaba register ïa lade phi lah ruh ban ïoh haduh 2000 tyngka kum ka bonus pdiang sngewbha ha ka sien thep pisa ba nyngkong eh ka jong phi. Involves an elements of financial risk and may be addicted. Please play responsibly at your own risk. Kane ka dei ka love story shaphang uwei u shynrang bad kawei ka kynthei kiba ïa pule ha kajuh ka skul. Kine ki arngut ki la ïa ithuh ithaw nyngkong eh naduh ka por shong klas 7. Bad ki ïa dei best friend bha, bad ki ju ïa leit skul lang, bam ja lang, ki ju ïarap homework ruh jong iwei ïa iwei pat. Teng teng ki ju ïa dom ïa mai ruh iwei iwei pat na ka jingbakla. Hynrei ha ka jingshisha, kata ka kynthei naduh ba ka ïohi nyngkong eh ïa uta u shynrang, ka la ïap mat bad itynnad bad don jingmut ïa u. Hynrei kam ju nud pat ban pynpaw namar ba ka tieng ïoh um sngewtynnad ïa ka. Kumta kata ka kynthei ruh namar ba uta u shynrang ruh um ju pynpaw ei ei ïa ka, ka ruh ka shu sngew ba ka bha ba kin shu ïa dei tang shi paralok hi la biang. Ki don ruh ki por ba ka ju sngew shrai sngew bitar bha ïa u, khamtam lei lada ka ïohi ba u ju ïakren sngewtynnad bad kiwei pat ki kynthei. Hynrei kam ju nud pat ban pynpaw ïa kata. Bad hadien ba ki la dep ïathoh matric, ka la dei ka sngi kaba khatduh eh na ka bynta jong ki ha kata ka skul ba ki ïaleit lang. Bad hadien nangta ba ki la ïoh admission noh sha la ki jong ki jong ki college, ha kaba uta u shynrang lei u la ïoh pule syndon sha kawei pat ka jylla. Kumta ka la long kaei kaei kaba eh ïa ki wat tang ban ïoh ban ïakynduh ruh. Kumta kata ka kynthei ka la sngew diaw bad khuslai bha namar ba kam ïoh shuh ban leit college lang bad u. Namar ka ju kwah bad mutdur beit ban ïoh leit college lang bad u. Hynrei uta u shynrang pat u la hap ban leit pule beit sha kawei pat ka jylla. Bad ynda la poi ka sngi ba u dei ban mih noh na la ka jylla, u la khmih lynti ba kan wan leit on lang ïa u sha ka jaka ïeng trei. Hynrei kam shym la wan satia. Ha kat ka jingïadei paralok jong ki, uta u shynrang u la lyngngoh balei kam shym la wan. Kumta u la shu call noh ïa ka. Hadien ba ka la shim ïa kata ka call, ha ka jingdiaw mynsiem ka la jaw ummat bad ong ha u, balei phi da donkam ban leit pule shabar jylla, haba ha kane ka jylla jong ngi ruh ki don bun bha ki college kiba best. Balei phin shu ïehnoh ïa nga marwei kumne? Ngan sa tymmen bad kynjah lada phi leit noh. Haba ïohsngew ïa kata ka jingïam jong ka, uta u shynrang u la lyngngoh bad pyrkhat balei jah aïu ïa ka kumne. Hynrei u la sngewthuh hi balei ba ka leh kumne. Bad dei hangta hi ba kata ka kynthei ruh ka la pynpaw ïa ka jingsngew jong ka ha u. Bad da ka jingkmen uta u shynrang ruh u la phuh samrkhie haba ïohsngew ïa ka jingkren jong ka. Bad u la ong bad pynthikna ruh ba kin sa ïa text ïa call beit, wat lada kim lah ban don lang ruh. Kumta wat lada uta u shynrang u don sha kawei ka jylla bad kata ka kynthei ruh shawei, hynrei kim ju pep pat ban ïa call ban ïa kren ïa kaei kaei kaba jia ha ka jingim jong ki. Bad ki ju sngewtynnad bha ban ïa text lada ki ïoh por. Tangba kim ju nud pat ban ïa kylli samla iwei ïa iwei pat. Bad kumta hi da bun bun snem ki dang ïa don beit kata ka jingïadei hapdeng jong ki, wat hadien ba ki la pyndep na college ruh. Bad hadien ba ki la ïoh kam ïoh jam la ka jong ka jong ruh, ki dang ïa sah jngai hi iwei ïa iwei pat. Hynrei ha kawei ka sngi, kata ka kynthei ka la ïathuh ha uta u shynrang ba ki kmie ki kpa jong ka ki la mut bad ki la pynbor ruh ïa ka ban ïathoh noh bad uwei u shynrang. Namar ki mut ïathoh da ka arrange marriage kaba la pynïaid da ki kmie ki kpa. Bad haba ïohsngew ïa kata, uta u shynrang u la lyngngoh bad kylli biang ba ka dei shisha ne em. Bad ka la jubab, hooid ka dei shisha. Bad u la kylli ha ka ba hato ka la kwah ïathoh ne em. bad ki la jubab, em, ngam pat kwah ïathoh, hynrei ba ka dang ap beit ïa u briew uba ka mut. Bad hadien kata uta u shynrang u la ong ha ka, phi em, sa leit beit ban ïakynduh ïa uta u shynrang, hynrei sa kyntait noh pat kein ïa u. Hynrei kata ka kynthei kam shym la mutdur ba un jubab kumta ïa ka. Namar haba la ïohsngew ïa kat ka khubor jingïathoh, ha ka jaka ba un ong ei ei da kumwei u ong pynban kumne. Kumta ka la mut ba um don jingïeit ei ei ruh em ïa ka, bad ka la sdang ban sngewsih bad khuslai bha. Hynrei uta u shynrang pat u la sngewthuh ba lada um leh ei ei ha katu ka por khlem pep un sa lah ban duh noh ïa ka. Kumta marmar u la leit phai noh sha la ka jong ka jylla ba sah ma ka. Bad hadien bun sngi ynda u la poi, u la call ïa ka ban ïakynduh ha kawei ka restaurant. Kata ka kynthei ruh ka la kmen bha ban ïoh ïakynduh bad u. Hynrei ka la ong pat ba kim lah satia ban ïakynduh namar ba ha kata kajuh hi ka sngi ka hap leit ban ïakynduh ïa uta u shynrang ba ka mut ban ïathoh. Bad haba ïohsngew ïa kata, uta u shynrang u la sngewrem bad sngewsih namar um shym la khmih lynti kumne. Kumta u la cut noh ïa kata ka call. Kata ka kynthei ruh ka la sngewsih jur bha hadien kata ka call bad ka la rai beit ha lade ba tang shu ïakynduh ïa uta u shynrang ba la pynbeit da ki kmie ki kpa jong ka, kan sa ïathuh shai beit ba ka don jingïeit shawei. Khatduh eh hadien ba ka la poi ha kata ka dukan ba ki mut ïakynduh, ka la pyrkhat beit ban ong ha u, ngam lah ban ïathoh bad phi namar nga don jingïeit shawei pat. Kumta katba ka dang ïaid ban poi sha kata ka jaka ba shong uta u shynrang, kynsan kynsan hamar ba phai uta u shynrang ka la kyndit bad lyngngoh ban ïohi ba u dei pynban uta u samla uba ka ju ïeit bad ïakren man la ka por. Bad u la wan phai sha jylla. Bad hangta ki khmat jong ka kim lah khlem da jaw ummat, bad wut wut ka la kdup ïa u da ka jingkmen. Bad ka la ong ruh, katno nga dap da ka jingkmen ba phi la wan phai, namar ngam sngew lah im shuh khlem ma phi, namar nga ïeit palat ïa phi. Bad katno nga sngew tmang bad kynjah ïa phi naduh ba phi la jah na shnong. Bad uta u shynrang u la jubab, kumno, phi best ne em ïa ka surprise jong nga? Bad ka la ong, kane ka dei ka surprise ba kyrpang tam ha ka jingim jong nga. Bad hangta hi uta u shynrang ruh u la propose ïa ka ban ïathoh ïa u, namar ba u ruh u ïeit bha ïa ka. Bad u la pynpaw ruh ba ka long kaei kaei kaba eh ïa u ha kito ki por ba u don shabar jylla, namar ba um ju ïakynduh ïa ka. Hynrei u la ong pat ba naduh mynta te ngin ïa don lang beit noh. Bad paralok, kane ka love story jong kine ki arngut ki shijur ka la kut syndon hangne. Khublei shibun. Te paralok, khublei shibun ïa phi baroh kiba la peit kut ïa kane ka story, kane ka video. Lada phi sngewtynnat, sngewbha ban leh ban like, share, bad lada phi dang dei ba thymmai, sngewbha ban subscribe kane ka channel. Khublei shibun.